Te prabanget siya ay ni ka kubor manta kasngi baka perthai baro ka rakhir ta Good Friday. Ya kata ka jing syayap no jong Jesus Christ. Tengah kwa ban pentip syapi bing dan ka jing duai hang ni hajiau lan snolin gi penduai gi bapang gi basitam pakham tam gitu gi bakwa ban plai gi pop gi kwa ban light lut no naka pop gi penbe gi mensim paman gi penduai ban ai ya ka jing hikai jong ka gospel. Tangin sedang no. Try bun nakiba let jingesang mentapet pat ban let Good Friday mentau babun ba mo ti bat kisut bat kibot hot mo pi ingar ma phong khanang da kani ban at least ban ya mo rei barbor ngam ju phong gi ni ki ku te tongan phong no mta mo ban i ba piru mata pi let jingesang la si pla sai ki riam ki kuat ki sut ki bot lani gi sopti thamai ma kiba pila paksu nama takkan ika Good Friday kiba pi celebrate hering akwa ban ai kan ika kubur hatu pi ngau tu mo pi tip nem balai bau Jesus Christ wan ban syayap pi tip nem ya kan nongrim ya ka daw ne pi sulet tang balak day Good Friday ban shu ngau tanat ban pen i kita ki rong pong kita ki riam tengah kwa ban ai kan ika kubur pi ba kad pet ngidan kadau balai bau Jesus Christ wahab banyak syayap hakading pana kadau kalong kadau ba kadai ka pop kadai ka jing hapno jeng Adam haka keper Eden kata kadai ka daw ti balai pat tang na kata kadau jeng ka pop bau Jesus Christ wahab ban syayap hakading pana pingi dan ublay ubang ikat tang uni ublay jongi takadaw tang uni ude ublay ubasisya ublay baka Bible kay tu pi ka kesan kani ka Bible ka bato ka dan ka kesan ya kay ka ba lato mdan syu like now ublay ubang imani uni ublay jong ka Bible ubasisya pen ifi kani pengin pen imta namar banta ka pop nama tak ni ka pop ublay ubala thawi ni ka benang bat khanda ublay jong ni ka Bible ulang ublay jong ka jing it sangap bahai kani ulang ublay jong ka jing it bat haraju kapor ublay uba bishar hak bila tu kata ublay jong ka jing it bat haraju kapor ublay uba bishar hak tihaba uni uben riu uni Adam leng bau Adam kalah hiar pateng lut ke pop paro lahir pateng lut nadu Adam pindah puli ke siti sinong room kal nong ka ba san ka khat ka ba khat ar lai thu tu ba ka pop kalawan hiar syaka perthai leng ba wei ubriu Adam mo bat ka jingyap ru kalawan ban hap no ti ublay jong ka jing it unu bo it u it palat yau ben riu balathau kwa ban shu penjat bet kumtu kwa ban shu penjat bet ladai ban penjat bet namar bang yong ublay uba bishar hak tong ini sim na kanika justice system ka badan hakanigari ti ka justice system ka badan hakanigari pi lada uno nong le kam sniu uba penyap briu lani uba tu uba tim balik kanu lada ngiong bangi haban bishar hak lada kadan kata justice system ne kata bishar hak hab ban set along yu hab ban bishar kat kum kaan bau lapen ken ya kaan la le bean bang ti ka jing bishar hak kalong baladai ban lada lalap sisai u le mta lalap ban sakhi sisa ya kata ladai ban bishar yu bantian bishar u hakmat ka yeng syari idan ginau ya satan bat kumju ya tu nong bishar bun ai ka jing bishar ka badai bat lada la sakhi shalalap kata udan kam ban let shalong ban pendap ya katuka jing syak bishar jemu kata ka de jing bishar hak te ublai jong iru udai uba bishar hak u iet ya ubriu udai bo iet ya ubriu ndrai wahab bishar te kani ka pop la le pop te mlak chu te le kumnu kan lada ubishar hanga pi gibriu mot baro gibriu ki hab ban let bet syakataka jingsha bishar
Ta ini ya sia ayun ang ni. Kandat ya sya pernah. Unlet kata ka jing bishar pat baro kinhap kata ka justice system. Bila syai. Mut baro kin sya bishar te baro manga mafikat banang tau yu tau benriu kat banang mi ka patang benriu wahab banlet bet sadujak. Namar ka jing bishar ya ka pop kadai ladai banlet bet sadujak. Ladai mangino ban syayap nam ta kita gi pop. Namar lahir patang mendan syu bakhut. Terkadang mengaku bapin sengau tu ba yu ni ublai jong ka Bible gitu giba syat keren nak ni ka YouTube giba syat text giba syat comments ngam jukam comments giba ong ba ngi lek biet nginget yu ni ublai mo. Jong ka Bible ngi lek biet ngim lek biet ra kalong ka basai ba fir pin sai ma ngi kam lek biet ngim dan ga jing biet nrai i kwa ban pentep ba uni ublai bang imani ka tau de ublai ba bishar hak tau la dei ban bishar yang ya pi baro ya kan ni ka pop pi ban light no na kata ka spop ka sme ke ba khat ka bladan pakata ka iutung ma ban light no kata baro khat wahab ban bishar teble kum no la dau bishar ki brio baro kat uba ia makani ka pertai la dei ban syuyap bat namar unrei uit hadu kata-kata ka pertai takadau ka ktin jong blai na gospel you honestly no ba light khat ba khat ri ko ang ba blai la it kata-kata ka pertai ba la pha yau kun uba la khamar wei ma pha ekun ba khamar wei ma ban long kata ka kuna bat wei banget hau unom jat syu ban yo ka jing imbam jukut te ka mod upha yau ni kun Jesus Christ ni kun Jesus Christ pat udai uba klempop uba khut uba klem tho bria pi ubri ubaro uba lakha hagani ka pertai udan la ka jong ka pop tan rai udan ski pop ki barang le na kata ka daw kumnu unba ya ka pop jong ki wei kumnu unba ya ka pop jong ki wei ndrei uni Jesus pat udai ubala dan upa bu blai udai utau kutien jong blai du khun jong blai uba klam pop klam tho bria bat dei tang uni kan ubala ban ba ya kata ka pop ka sme jong baro ki brio ha ka pertai jong baro namar blai yel di dan pop dengan kata ka ban bishar hak pi ka justice system ang kata ka jing bishar hak ublai ubishar no ikini ki pop jonga jong pi jong baro ka pertai how ni khun uba iet how ni Jesus Christ kan de bishar no hani bat ka jing bitar la itu kata ka jing bitar bar khat mare ka jing bitar ublei ulang ong fi ba it bat uba hak bat ubi bishar hak umla ban supelat tu lada supelat bem tu ubriu bat ka pop te khamdan jing bishar kan kata reina bar dan jing bishar la itu bat haka kitab Isaya ka itu kumni kalau nong ka basan pulai kong henrei lapen mong ya uni namar ki jing rengkang jongi bat ki jing rengkang gi pop gini lapen lewat jau namar ki jingle bam hak jongi ka jing pensitam ka jing suk jongi kala long halor jong u bat daki jing jam snam ju lapen khia yangi pi laban ben eu penban lapen red ld bat syem laang la ka sintur kum ikun lang berat balayalam syaka jing penyap bat kum kalang berat ka bas ngap jar hak hamat kinong otsnyu jongka sisa syem laang la ka sintur daka baban ben bat ka jing bishar la shimno eu te syapang ka jing im jung u wei bala perkhat pat daka baban ben bat daka jing bishar nong kata ka jing bishar jong blai kala hap no khat ka basipau ong penban utrai ulaman ban penlwet ya u ula pen khuslai u haba men penlong ya ka men sim jong u ka jing aingu namar ka pop pat unjo i ya lau sembai un penslam ya lagi sengi bat kaman utrai kan roi ha khti jong pi namar bentak pop la bishar no pi hagani ka percai baro la judan kata ka jing kenya pop lang baki merat hadu mentagi dang le ya kan ka jing kenya ki penmi ya ka snam jong merat pi ginang mut ba ka tu ka jing penmi snam ba ka pop kan let no autu merat handai umrat umla ban syem ya ka pop jong uben riu namar balai hak banwan hi da ublaihi bat hagaju kapor uni ublai ude ban long ru ubriu ti uai ba fit ya kata uai tau ba biang ba ban long kata ude uji sukres kan ude ru ublai ukun jong ublai hagaju kapor bar hagaju kapor uwan haga jinglong do haga snam briu na kata kadau baro nawar uklam pop ru bala thelut ya kata ka jing bitar la thelut ya kata ka pop jong baro khat how ni uji sukres khanang ba ublai ulak ban kesan kan la dau pelat lut yo briu pi la dau pelat la da manga ma pi
ban pelat yang ai pina kata ka jing bitar jong blai ban pelat yang ai pina kata ka jing syak bishar uthe lut ha ni khun bala khamar we ha ni Jesus Christ kan dai taka daw sawan ban syayap taka daw pia celebrate ya Good Friday what celebrate klam da sngo tu ba ula let ban syak ha ding pna la pen bitar la ai dah la jong ma la pan mi islam la pan mong yu ha kan ni ka do jong u dan ka jing pang ka bashar khai taka daw ngiyo ya tu ka kentien baong excruciating pain kan mau ki ba sngo tu parang ki ong excruciating pain mot kata ka jingpang ka bamla syu ban nyo da ong excruciating pain ka bamla syu ka bami kan ka excruciating pain kami na kan ka ding panakan ka ong ex crucifix kamot ex mot out crucifix na ka ding pana na ka jing syak saknar kata ka jingpang ka bami na ka jing saknar jung Jesus Christ ni sayo excruciating pain na kata ka jingpang mot ka jingpang ka bashir khai palat Jesus Christ mendai bau ba tang ha ka do ndai hari jing bot jing perkhat la ben tiu yu la ben yu la pen lek ran la pen lengkot yu la sempat yu la that tengkran yu hapok ka ding pana ubah klempop bat barok ka jing bitar ka jing huslai ka jing isi ka jing ya penyap ka pop jong ka jing penyap ka pop jong ka jing kelim ka pop jong ka jing bitar ka pop jong ka jing mani blai tau ka pop jong barok ki jat pop barok ki bau benriu barok bulalek pop nyaulet ki pop jong ka pertai barok kita la the no how Jesus Christ la pen long pop yu ubah klam pop ka tin jong blai ko ong la pen long pop yu ubah klam pop bat baro la the lot how ni de hang tau blai bishar ba yu halor geding penabat ladap bishar ong la pendap shwa ba un khlat no ong tetelestai la pendap ya kata ka jing bishar la pendap ya kata ka hukum la pendap lot ya baro ki ai baro ya ka jing kenyaru la pendap tau lalong tau langkanya ubah perfect ubah klempop klem tak berala ada pendap lot dia jing kenya ba omdang dan kamsyu ban lek jing kenya mta omdang dan kamsyu ban lek kinu ki jing kenya no lalong tau jing kenya ubah biang palat ladap kenya no yu tak ada nginget halor katangi kham nget bit dia mdai tangkat tapan daw la adap kan ni pi celebrate pat bon ki ba celebrate Good Friday mta kila sngo bang hai taipat ibang batai pi pilak semua, oh, tongal ada ini ngaso kemen ngadai Kristen ngal anget lah biang. Kampat biang. Tak kata kata bun ki basu ya celebrate Good Friday mta kum ki Kristen sakawai pat menta ki sulet tang pendap rukom. Ki sulet tang pendap rukom rai kim pat mat pat ya kata ka jing kenya ka bosisha jong niu Jesus Christ ka jing im. Pi kasnam ka badan bor kan ka jing snam bat mendai tang kata bau jis bulai haula pen ladap bishar ni Jesus Christ uiet hadu kata ya ukun ru uiet hadu kata namar bau lakok ngo ni ukun ru uku lakok ngo ban syayap na mentagi pop jong ka pertai uiet hadu kata ba open mi pat ni Jesus Christ wat pen sakut tang ha Good Friday ka jing syayap hari ulapan mi pat yang ni Jesus Christ nagi bayap bat nda pelempin mi pat ula ai u ka kerteng ka bakrau tam halor ka kerteng pi kadan ka jing it habau ko ni ukun ka city ka ki Filipi baong baula ai u ka kerteng halor ka kerteng bah ka kerteng jong Jesus Christ ka kho siu kan dam bam dan syu kanu ka jing penim lat ni Jesus Christ lat na ka kerteng jong Jesus Christ mar la da pendap ya la ka jong pi te uiet pala do kata yu kun ba open mi pat ru haka snim dai ba open sakut haka jingtap la tap yu haka sni ka balai ulami pat da ka bor jong mensim bat ha ba ulami pat belai ukpa ula ai u ka kerteng ka bakrau tam ka kerteng halor ka kerteng ka ba la ban penim mi gibriu balak ban penim badai haka kerteng jong Jesus Christ ka dan ka jing penim na kata kadau la da pinget sisa kan dan ka jing penim ka ai kata ka jing penim mencau beriu ladan haka pop ka jing penim na ka pop kan ka jing penim na kata ka pop kata ka jing penim ba pinyo lat lut na kata ka pop te lada pidang dan haka pop pidang sakut haka pop kata ka jing long marau pop kadang tek maramut pisu celebrate Good Friday tangka tangka niam ka rukam bun kiba bun ba ngat ong ifi ni ong long nyo pusan persen trai kiba let jing yesang kiba ong banget ya tau Jesus Christ ndrai ki kampat yo mat sisa ya kan ka jing syayap jong Jesus Christ ya kan ka bor jong ka jing mi pat jong Jesus Christ pimpat yo mat bun kiba let syaying manim talai sngok si ban ong ki khana samla le ka dress le matalai ka ba kami kata bandan sisa kata ka jing syayap jong Jesus Christ ngakran da ka jing it nem dai bang bitar ba ka dress ru kata ka jing riam ru ka ba i kam i shong dor shu kam i dei shu kata ka ban let sisa ban
ban experience ya kata jing syayap jong Jesus Christ ki riam ki bam isat mat tentang ban ong pi kilet tang ban pendap rukam ong balak dai kata Good Friday ndrai lada pila ngau tu shisha kata jing syayap jong Jesus Christ ya kata jing mi pat hatu pilet menta pila yo lak lut em nakapop namar ka jing yap jong Jesus Christ ka sat khut da kata ka snam jong u ka belapan mi ka sat khut ya kita ki pop jong ni mdai tang ba ka sat khut ka jing mi pat jong Jesus Christ pat ka ai bor banginum le syu ya kata ka pop tengah keren bet direct ni le sedan ki balet jing sang menta bat ki sut bat ki bot kamai lai bat ki tai bat ki ai pila le style ha hanrai hatu pisong hieng mani la lut nem na kapop ka utau Jesus Christ ba pimani pi ong ba celebrate Good Friday ha ula pala lut shine MEP pop ne pidang dan ki pop aurea ki pop pet film jaklia ki jing ya bishni briu ki jing ya pihun ki jing ya bu thit jing ktang bamla ban ya map kita ki mo ki jing ya thu khana dami nang ni dami na ka jing sang Good Friday la ya thu khana gozep yang lalong dan ai mdan sya kata ka bor jang Jesus Christ bau tau blai sya takadau ki wei ki beriu ki sayok ban kenok ki ong bakini ki bamani yo blai nong wei ki ong ta ki ong ki le bit ba namar blai kimi ite sya kata ka jing im jong a jong pi lada kimi i ka jing im jong pi kom tau bamani sya tau Jesus Christ ki dai kan bakin ong basumani kle bit ka dai kan ki bakin yo ban kenok Harai lada pila yo mat shisha ya kan ka bor jong ka jing mi pat jong Jesus Christ ya ni ka jing yap jong Jesus Christ ba la tiet ipi da ka dor ba snam pin long ki ba khut shisha na ka pop pin lat lut na ka to ka jing em aurea tu ki jing kwa brai tek tang pilat jing sang ong ki kan thairu ki riam jaklia du kata tau tu ba shong jing sang ru jakan pelet jing mot kwa brai man mot brai akran bet nim ya bu ri ya te hai kan kata ka jing celebrate ya Good Friday hai kan bang nakran nang ni pat pi bitar te pi dom te pi ong open pat nyam pen yalap lam ler mame me bishar bari ki ong ta mame me sngo hak te lada u Jesus Christ wan ban pelat lut jingi ban pen hak lada kamdan sya kata ka jing im ka bahak ten nyaman toilet you kan you celebrate Good Friday nakran bang iet te pi lada bishar u ngong hadir penabat kalau dan ka provision kalau dan kalat ban yo lat lut nang ni ka pop tela da pisulat jing sang klam yo lat lut nang ka pop la san si post nam pidan bet ka jing syap tieng mdan kata ka mjulat yalap gospel ya no bat mdan bor hiru bat pi kita ki banget ngong pi kini ki dakin but kini be sut kini pen khia ki bapang nak takin im ka jing im ka bakhut challenge dat ru sayeng mani ki dan bun mata ki im hayeng mani da kawai sajaka trai da kawai mjuplare Jesus Christ hayeng mani dah kawai sebar dah kawai dong. Dah lat nak tu la im biang mla dah kelir ni ngamla ban duai. Ni ngamla ban duai, ni ngamla ban puli ketin jong oblai. Ni ngadang kwa brai, ni kata kadau ngong pi ba khamelap pi ka gospel ka basisha. Dah la yalap pi kadan kalat. Ndai bang penrem ni. Lada pidan gom kita. Ki jinglin ki basni ki banang te merau ya pi. Mau kajing dikiat hau kajing kerni tu secret kajing kerni ban di drugs kajing kerni ban ya tiak bagi kentai kajing kerni ban pet gitu ki film jaklia kajing kerni ban bishni ban pihun ban nomdan kajing amap kajing hurayang kata mut kaba pidan kam no ekani gospel pidan kam ban mat sisa yu Jesus Christ ban yo lalut kan mut kata da kajing sisa piwan su ban pi plano igi pop pi kot jing mut sisa pi ang turai ji sunga pai no ni pop menta kadai kalat wat let tang sigi jing sang ban Good Friday ngakran ya pi kita gi batrang sisa kita gi baben gi bakho ngamla ban le ai ngakran ya jing sang ni pi dan kamban pla ban akut jing mut sisa ban trai ji sulara pi mlaru wan sigi sakiri jong blai gi ba pen be gi men simbaman gi ba pen plano gi pop ngaju pen le ni gi bun gi ba pen le mdai tanga gi ngaju pen le ni bun men nen ru gidang pun kat nut bangale ju pen be gi men simbaman gi plano gi kita gi pop aurea gi pop klem gi pop ya syong kha para senrang para kantai ki jing ya dikiat hau ki ai baro kita ki jing blien pe blau ki plano i pen be ki men simbaman haka kerteng jong Jesus namar ong la ai kan ka kerteng bah ka kerteng jong Jesus Christ ka khosi kan dam tuliet men plaba Jesus Christ long try un long do try ka mat wa men sim jong pi pinom long shu tang ini nong le cheseng rei pin long shisha tau senran tau kristan wa shisha oh pilak ban duai kelam daput pilak ban oh rihama sakataraba pilak ban yalap yang ni ka ketin jong blai kan meleran pilak ban Quran syai ka jingsha pilak ban lat luat syai ni ka papat pizza slur ban Quran syai kelam daleran
Pin long syuk tang itu kinong keren pulpit ki ba pin ngau tanat iu pat ba. Henry pin keren na pulpit pin keren ba ya ka jing kala ka bomot. Namar ba piru pila ayo mat. Lada pila ayo mat ya ni ka jing la lut ya Jesus Christ. Ya ni ka jing la lut na ka pop. Ya ka jing kaman bandan ka jing ya dai. Pin le ran bat keren pin keren na ka bor. Pin iki men sim baman kin mi. Henry lada pin pat yo la lut pi syap tiang ban keren. Ngaruh mencang asyap tiang ban keren namar ba hapor bang empat yo la lut. Hapor bang asyuk celebrate ya ka Good Friday ya ka Christmas. Kong lut kita gijing celebrate barokat bang ampat ya lat lut nak pop ngam lut ban keran jika gijing sha namar belai ketinjong belai kong lada mamut ban weng yo tniat no para banget to weng show yo tau tniat nal dia ti haba ka tu kapor ngam pat lat lut nga sulong ngam tau kristan belum nga sulong tau kristan kanam ngam lut ban keran direct bet nang ni namar belai nga kampat yo lat lut sha kita gi pop gijing blien ban pat kita film caklia ban ngale ran gadan ka jing penram reina do bau Jesus Christ upelat lut si sha tang ada experience ya kata ka jing yap jong Jesus Christ ya kata ka jing tiap ka jing mi pat jong Jesus Christ kadon si sha fi gabor kadon si sha ban duai kadon si sha ban yelek persyak itu pop mbang su ya pop la bang ban puli ni ketinjong blai lasdang ban tu ban yalap yoi la bek suit ru la pen kia ngam ong ikan ni ba rajak ilingai ra yo Jesus Christ kan bala dangaru mencuang amla ladang imat si sha yo Jesus Christ kadon si sha kata gabor fi kadon si sha kan pelat sha pin sai i baki wei kin wan but kan ya ka jing si sha tengah yalap niam ni ngai yalap yo Jesus Christ te anda pila dep pila adap ya kan ni jing lat lut pija pila yo sat shoot syada kata senam jong Jesus Christ pidan kam kan ban lat syada jing pen baptis hadin ba pila nget sisa pidan kam ban yo ban tepno ya kan ni pop jong fi how Jesus Christ ban lat ban saknarno ya kan ni pop jong fi bat lembat u Jesus Christ bat haba saya pinak pinyo ya kata bor jong jing mi pat ka bor ban em kata jing em ga bakut sisa oh ngai keren ya jing sisa Paul uang yang kata siti nong room nong bandri uang kumno pinyai ne sa kata pop ma ne pim jukan mau hatu pinyai ne sa kata pop hatu pinyai le jing sangsa ile sile pop le sile kaju ka pop badong baka jing ai jong beli ka crowd ka jing ai jong beli kala pen mi pina ka pop dem kumno pinle hadin bapi kala ka bangut uang ne pim jutep bakat napi ki bala pen baptis ya ku Jesus Christ kat bala pen ngam ya pi Jesus Christ ha ka ma jong jing pen baptis pilat kan syaka jing yap syaka ta ba fi celebrate ya kata Good Friday pilat le na mekani pilat syaka ta jing yap jong Jesus Christ pilat syaka jing tap jong Jesus Christ ba lapen mi pat lam ya fi ba Christ bala sanar no itu beri teman lapen jot no itu kamet jong pop kenang ba pinom long merau syu kata pop lai pen long no ki merau jong hak pin sedang ban iet yo Jesus Christ pin sedang ban iet ban puli ni ketin jong blai pin sedang ban iet ban duai pin sedang ban isnai ki wei pin sedang ban le yalap jong gospel ya gitu ki ba syate merau ka pop pilang sedang ban let yalap iki pi pen be iki men sim paman iki pi pen le ru ka jing pen baptis sang ta pilang senran jong Jesus Christ haleluya but dai nak kita ke ya kita kan ke balang ka ba shisha ba ublai un sawan shaw ong pi ngai alap ni dak passion dak bor jong Jesus Christ dak ikhtiar ngong pen kanyu kita ki ksut ki badan hakim men sim pi kidan ki ksut di kiat ki ksut di rak ksut aurea ki ksut jing bamla puli kat ba ki ksut ki batte pi ban duai ki ai barok ken hap no akan ni kasngi oh syem yu nambaru da phone ngan yarap ya pi shisha pinyo mat shisha yu Jesus Christ naga mentaka buram jong try ya ro try